Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Menteri Rangba jangka jela Madhya Pradesh Mohan Yadav ula ong baka jingjar nga jangki arngot kisikurim kibana Indore kata Raja Raghuvanshi bat ka Sonam Raghuvanshi kibalik ka sesora kadai ke jingjar ka basngau phala bat ka basngau lingo Mohan Yadav ula pentip skila pathai kubor jangkari India ba ula phun ya Menteri Rangba ka Meghalaya ukon rat kongkal sangma pun prestat ban pha wat ya kini ki arngot kisikurim Mohan Yadav ula tho haka ex account jong ba konrat ki sangma ula batai bagi pulit kidang trei borba banwat iki arngot bat ula kula ru ban le kat ka ka ba sarkar kala banwat yaki Mohan Yadav ula hukum yaki ofisar Rangba jong ka Madhya Pradesh bagi di ban beteng ban ya keren bat ban ya trei lang bagi bor jong ka sarkar Meghalaya ki syukurim ki bajar ngai ki lawan kai na nong rian nang ta na wa la khian handai la lap ek skuti ka ba ki shim wai na ka we ka dhaba kabadan haso ararim ka phone jangki baro arngot kala switch off nado kasngi ublay